sa isen pat ngai khu blai fi ki ba yo so ni khubor ha ka tang try Jesus Christ ngari pastor Dunai ngawan hafira isokya namar ngi I hen gi sngi I khubor jong ga jingpang corona virus le COVID-19 kabran menta warman hanigari jongi hausamba lek aja kat kendai ngali I kumno jingpang kalawan bagala khata I babon hakalengri perthai bagai bariyo jongi kabret pa kalangat inrei dajang egi jong blay ling majruai ki babon ki bangai ngilai I ba amshim dan ki mesim ki babon ki bela khlat na nek partai hei ni khniat singi pat ngi sui khubor bar ki hajar yo ene ka jeshitam ka jingpang hakaleng kari India bat ru de hajar hare ka ri khasi jentia garu kane jela me khalea jongi te nagaliang ke jongi ki bru jong blay ngela khot ye bangai nag por ka por ban duai bar bai rok tilang nam ta ka jing duai sha jigit bau blay on kta ban le fla ban numsha bagane sistem ka jing pang kan khatno ki men sem ki babon lagi long ki bala temen negi rangba ki samla I khena ni khelung ti hado ni ki singi nang penbut ki jing duai ki jongi ha jing sai badan ru na preji ki ba sha ki kerpang nam ta kane kamang sokya do ke jongi ki bru jong blay ka long ba ngimyo so ye ka sor negi no lam ki jongi negi no mi khman ki jongi kamtam bat ki ba don ha ga jingket ya kari jiberiu ki man ong to nglai persangkat ni bau ni vaksin lawan ra menta ban ai kita ketika ke injection to menta nginya pech show blay ru benginya duai ka klam don kanu ketang jong blay ka ba na deng gini ki beri ki bagi khimi yaki kumlalam jengi ki banong ais bangani tiada ka ba ongkum ni kamut bang bishari ki na kadokti ki regalong ba kum bangila puli ha ka bible ha ka son barim ha ban nganu ka jing is em ki patsha ki nosan shar si khat gibril sa jing klamut badai maki do ningkong ki ba pandem bade khmat jong blay ha ka jing duai but jishajen but khodru yo pailang mai duai wat sajen lang te kom ni ka por ka jing karpat jonga ka long ya kinong elam kinong mi khmat KMLA KMDC but nang taru ya kinong elam sang phalang but ki ba kit hai kam strong kam thau ba kin ben phai pat ya khmat jong pailang jong ai ben riu ban khmi shu blay ken hoj ni so boram ni songo iki baro ke betray shitam bat kham tam itu frontline workers ki ba dan khmat jong thama mani khun yonu khunyang jingpang ngim klet ya fi baro banduai banbu hagi jingduai ki jongi ki nurse ki doctor ki tu asha workers bat kui ki wei ngeng ba pren jo fi dan pa obran thama phim shimla klet yu blay bangi duai ru ta jo fi mangapur o travel kan bat fi hinai jo puar pat ngi kwan pergan mau bagi noi lam ki jongi KMLA KMDC ki noi khmat ki jongi ba ki bedan ru ka jingi ka jebreu kari ki noi lam ki bedan hagi kuno sang fair ba pen nom klat ba plek ji persang fi baro ba khlam ublay ki e jing irap jong breu klong len ki da wai rashin jong breu ken long len rebat ublay ka wai ka rashin ka ba fi ai ki breu kendi deu kuli ba manunu ba pangstom kendi ne kanu injection ba pen ai ne kanu ka jai tika pen ai ne resort pen ai if ken mau you blay duai bo blay ken unyarap ifi un ai bor fi ai start ifi kuno ba pen yo ban long kum kitaisha ki dong ilam ki ba dong i shapting you blay ba blay un pasai bor ifi
Kumta kom pastor daga bora mefi baro kiblong ki noilam ki no sensyar ki jongi bagi nong mikmat ki jongi bagi noilam ki sang phalang fair ba ne de por ba penwat e khamat jong blay mar langi ngat e khamat jong blay apa kan mau ngina wi por na kitab waar ki chronicle kal nang bahnyo kada khor khat saw khamtam ba bor do khor khat san ngin wat yo blay ngin phai shu blay un phai khamat chingi hawi pandam de hu ngi kalaw mon ngi panma ki pop kerikang duna ge jongi baro utrai lo ko ber pendukya e kari ge jongi ut pendukya ya le beriu kado ba wat ya khamat jong blay hagi history ba fair hane ga perthai ngi I nadu ki polo lait hadu ni si mentaru habagi brigi phashu blay kino elam gi phashu blay kino sen chal gi phashu blay kino mi khamat ki phashu blay but ki bakit kalin ko aram ta gari jibri bar ki phashu blay ubli umju ino upawa khti badan bor jo ho ke jarab ngi wat ke jarab ngi wat ki dawai ngi wat ke dashen ngi wat i sumar ngi prekat blar ka bor breu rega bakut kalong hagi khti jong blay akan mau ba opat aslamata kato ni benai menshua wei ni kinong mi khamat jong kawi ga jalla ulo ong ba ngi ha jalla ngi le ka ba ngila mele baro menta ka shong sagi khti jong blay but udah khat kar paru igi banget bikin duai bikin nyasai karpang nambar ba de tangga buar jong blay kabala bele persya ya ni jajing pang benta hoi ki start ki scientist ki medical doctors baki badai hagle ke bersin baro ki persyang hiban wan kalenti bat kanui semaro bhatam ban ai dawai bhatam ban ai ketika bhatam ban ai kenation bhatam ban ai reto ken mau ba klam ublei pan ke gi persyang ju brio baro ken kotno te ke jeng ketu jeng farm yang ai fi par ui foi klam da bisha ka rokti no kalom tong indan kawai ke jeng mot kau kerja kuat lang, kau kerja sungsuk lang, kau kerja menjor lang, bangin phai show blay keng, kidom kelat you blay, hikut khabor, hiki media, hiki bentawa fair jing kran, jing I must save hanuno, ngin bu you blay khamat keng, habagi bu you blay khamat, ublay thau wala lenti, ba kanam dan ka khlam ka bala ban kata, hiki breu ka ba wad you, ni pulih nak tin you blay no por, kam dam kumin gisngi ya ga sam ka knife way naru de khat banin ko khan rio bakan spang ja da ka jong blay i por jog taswan barim habi khon israel la jangai nu blay ki wan ki jaj jik pang ki wan ki bor nong shon wan ki bor baro bile parsha ki ban rat ding khong ki na ri je bereu israel ban rat ban chimno ban da khatno ga jem ka jong ki khlong khana baro habi ki phai pat chu blay ublay thawlan ti ki bar ke lai em pada puar kila yo pang kila yo kenjak langul penyap ibabun ba ki fo hajar laki regi kenal yo blay ki pas yo blay ki khaga pa tang blay chum eno iki tene puaru kadi puaru ga ko pastor ga pekan mau fi baro ta kajing age re sokhya ko au mane klam ko khti no ino manen kentu kan pham ken ye fi bato ngin pen phai i khamat ka jibring show blay hoy kajing yarap nak liang ke medical sense gidan kam ke jarab gidan kam kita wai gidan kam ki dashen gidan kam kita ki jai doi fair long ban di ban inject ban deka yaki ba kwa ban penyang baro bagi ba kwa ban le ekto mesem ki kasuk bagen le kemnot artian kamele lekin le mar bil ai ga freedom of shares ka man wai lu bagen jet Henry dan bagi breg basyap ting man le kan ni. Ti kom liat breg basyap ting bagi artian pat deket le ka kala pat dokom wai ba kenang yo kampang syo khamjor. Ti nam ta gitu ki bokwa ban sim ya ne ka ju sumar long syai ka ban sim jo fi ba pen sim da jinget ju scam ba utrai unum eno ken ya fi. Ba da duai bo blay unor nekat bat fi. Ti nam ta pat si sengan pen kan mau ba nam ta ginoy lam ki MLA, ki MDC, ki bakit kaleng kuar mda kerja beriu baro, ba penyemis khamat ken, ban pekan maur ki beriu, ki don kam ken, ya ka buar jarab jong blay ka marajrong, ma klam u, inam la ban yo ka jing job halo ka jing pang ka ban main le hangi menta, ka blak ta ka play berakway, ki on adap ka first wave, menta ka don second wave,
tela ya thoro kan wan sa third wave compare ki wave sebakan ono kan wan abu blade dor ka bangi monobala bajeng ile percaya ni kidan kerteng try jisu ka balong kerteng ka bakrautam baro ka khasio kan dem baro thle on fla bo jisu kris long gis bo try bo jisu long nang penkhia bola ba hala jong ka met yang ditanya pang ke play baro kwe bola yap halom calvary bola thega san magi pop jigi bagi Islam ilon penkhia ini mulang usia san fly bat san penikong si Petros ka ledong ka baar ko arbusal jing Islam Yusuf penkhia ini tigidon ka jikermen ken bagi ban du mensim ngim ban so pisaling ban kuslai kala wei jogi hamngi bu ilde hikti jong blay unomeno ini te kata long ka ai ka bu blay pladam ta jongi kumla tho kita Jeremia kala nang arphonai ka de khat wei plan new blay kalau ke bahata nom ta jungi te kini ilong ta jing tenju ru laban shem kum yang ngi kersan kham nang mengi ho blay ya jingi jungi kanu ngai ken au try kum naga por esder na fibia so ne jing kran junga pla jingai no blay fa gen chu blay menta pan mam no ki pop ki kang polat duna jok fi bro un sait je fi rastam nyong jisu khar kar pa dong try jisu un panem ye fi wa gi pang stabru khar kar pa dong try jisu unan pen khai fi ki doktor ki dong semar ki nos asya workers ki friendly workers bro ai ko blay fi ki dong try jisu ni doai fi ki dong try jisu blay rekan fi baro nang ai jing se kri rekan ko jing doai utrai unang yarap unang ai bor fi ba phenom do bor no ki se kri jong fi ndai fi yo bor yo nang yo ji sat no blay nanti ki dong semar baro utrai na kabet fi te ngeduai ru tak sarkar jongi blay la sistem kat ni blay ker ku fi baro far unkar kulai ngi batungen ken mau ya utrai ken kom ki balong ki nong song le jela en ken mau utrai jisu ban kha gar pa ten ju unya rap ni dan kat bat ni dan prengi fi dot ki bayin sam ki hospital ki ka subar ni subar ki yin sam ru wadu ji kerben duai ken ublai nom eno fi ba ne po ga plai ke jing su ke ji ki ben utrai fi bagi jing ling aji pesai duk kemen ken laikin duk ken damno kan demak ken rai Yesus kita jing sta ni pang bar ken laikin mi dak ken rai Yesus pen ya koi ya kya kran nya koi kya kran lang nang im slam no persai tak program ko jong play wajiro jing kermen ngai ken tra jarap efi dan saya ken lupat lafi we pagapor harus rai Yesus Kristus ini kan mai we tak jing e how Yesus kan kaji kublai ya kri ber ya barak ko we ber ka dot fi barak khait amen wan amen